Kembali jumpa di video season 4 te hakan deka video menta ngan pensyai pi kini ki badai spang ka Meghalaya Police Recruitment marba kidon bun maha ki bom pat syai hadu mentaro ki badang atatin kili bun maha ki jengli tengam la ban jubak poi dengan pensyai mentang ne nam tagi ne mo te kabaningkong ki kali spang kane kalong ba dangmi that list nem te shwaban poi ka taru an thu shwaningkong spang kane ka jengmi second list ru yang balai klaim penmi kam ta ya kata teng imla le mon marba klaim penmi po official website imla le balai klaim penmi ki marks yung interview ya kata rong imla le lada napo ka department klaim ai kata ka interview marks klaim penni haba haki por ki mun shwa ki penni kita ki marks interview rem ta klaim penni ya kata imla le te ka jingmi ki second list ro kamdei ba ong ba ka mi post mai ne amdei kam ta mo ka dei ba tu ki bayo ar post like post te claim join show te ba kala thli no ka post te ki hap khod no hajaka jong tu gain te lara shubu kiduna no ki tu khasi ba hap khod e khasi hajaka jing khasi garo category hap khod e garo category hajaka jing garo category kalong kam ta ma amde bong ba kin khod bai kulum lang bai ta amde kam ta kat kum ka post bede lara na khasi hap shi jet binu bade no khasi jong garo hap jet be bade no garo Kemudian yang open ke seat kan jet baik naka open seat kan lek baik kamta kan. Tengok ba ka jing khod dia ka second list ru ka dei baik naka jing thali jong ki post omdei bang ba kin increase ka post naik lek nem tai kam dei kamta ka dei baik jing thali jong ka post. Te ki la thali la khod te ki don ru ki ba kali ba penilang ye ka post jong ki thei te kumba ki penmi barabar ba kim ju penmi laga jong mane separately nam ta kan thei bet senrang dei ka mi lang mi haju ka list te kini ki bala ada mi ka second list ka AB ngala ada penmi ka AB UB followers but fairman ya sautali ada penmi te kemud ba ha ka AB la kan thublang ba kan thei bisendang la da don kan thei la don lang ada omdon kemud ba claim yo ka ha ka second list so yo ki join not baro kim don ki ba pep ta kadao claim yo kan thei la don bi bisendang baro te shubu ha ka followers ki don ba ki ba kali shpang ka followers ru klumar kali penman ni ka cook ne ya kita ki barbar ke hindre abang followers kemud ba la khenlang haju ken bat cook bat barbar bat ayum ta bat sweepers la khenlang haju mud debe ha ka followers kinam penmi separately yang kinam thore cook pun ta kinam thore kamta dei kan ai beda ka followers be te klami bentu tang mud la klami kartang bot ba klami kan kamta kinam mi re kamoi les kan the kinam penmi ta ka wei kan thublang haju la da mi kartang mud ba klami kartang kan kata hi kayu ya kimak so mla ban peni namar ba ya ka interview mak claim release te mla re ban peni te gidon ki ban yo duna dan ki bayo he ngimla ban tip ya kata ngimla ban peni te kata list ka mi ne em kata list ma kumba gila kili ka nang don em ta kata list kan sa don hi namar ba ngadap check kumba ka tukan ne hi tamba kin saduna hi kata list pada kidon ki bayo ar post like post biang nero ki ada mi post lupa te kimi biang sahakan nero te kidon ki bami shu kimi ka followers te hadin minta kimi biang ke AB te hab shim no ke AB am kalong ta ki shim no ka kham he kan mar ba followers kham rit kin kiu no kran kham he la da kidon ki bala yo lupa ke AB ki yo no ka UB pat kin wan no ka UB kan la da ki la don ka jaga training ru ki shu wan no ki change no ya ka post pade bar ka place posting pade kan ki lej no ya kata ka UB category ka kham he kan mar ba ka jiksur kham he ka yur kham he kan te ka shong ta te kendon hi kata that list tang ba kiduna pada nomor ba on khot tang ya ki post ki baduna la don ki bam wan join na kita ki number of post te on khot la bandon ni ka shipho ar potali la bandon kumta te la ban bun ni kata ru ngimla ban tip te ngin shu abe kata kin shu call hi personally ve sadang la rang yo e list kum no re hapo website te kin upload teksa syukur hi personally hi ekto ki ba yo hi kin sa yo hi ka call ada kan mi kata that list ru kin sa call hi mari kini ki post hapanda ba menta kinam pen mi re ka new recruitment mon mar kan don be te kini ki ba mi ha ka list ru an khot be tang ki ba po interview ki don ru ki ba ar satin ya kata mon mar ba ye ki ba claim po interview kum ru an khot kinam khot mar ba ye phi claim shim interview te ken ai kum ka max interview hi te ta ka daw kan khot be tang ki to ki ba la po ya interview buat ba tang itu giles keberan haka interview list kan ki bala ada ya interview buat la kat benang don bape benang khot dalam don shu buat lakut kumtai te kalong bai kumtai te wan nom klumar ya kata kalong bai kumtai
te ngala upload hi kilis ki bangayo ngala upload te kidon ki baklis pang ki driver ngamyo te ikitu bakamyo ngamla upload ki bayo ngala depan upload te kidon biang ki ba kali pada ki ong ba peni ki max ngamla ban peni ki max marba khamyo ya kata ka interview max ki claim upload mla le kata mla ban peni mla ban upload kidon pada sakane pada ka jengkali ki ba bon bhai ki ba kali marba kadon ni kata ka jengkwa ma woi ka jengkwa kam ma berthem ta ka de ka jengklu kam ma kalish pangane ka new recruitment police lanu kan mi te kidon ki ba batai ki ong ba oktober don ki batai ki november kumta la ka jong ka batai mo te nakali ng jong abare ngap sai phi ba ngamdon jikte be kata ka jingtip ka long bait anda la mi ya kata ka official notice na po official website ba kila khod ya phi nam ta kata ka recruitment ten bargi mala ban sande ka po Meghalaya mar po Meghalaya perstun ladap kular hang tu banai kata an sami post claim mi tek mut ba mala ban tip maybe this year or maybe not this year kala bande hanusnem la bande kala ban mi ru hanusnem la bande ho arjar po sauro imla ban tip kata mala ban sane ma te fi shuya abe ki ba ko apna apply fi ban shuya abe prepare be yelade mare step biasa ikta ye baro tangum tai mdon chance la koi te kidon gitu beda ki ba shuyo na po Google sikita ki notice ki ba kumne kom tai gitu beda baro ngila ban upload gitu mo katu kan mi beng tu kasyong ga jingnang ban ne ki algorithm te kami be marwa fi wat shiwat de kan wan be sejrong kan te ki atho kan bagi mon kan gitu mla ban tip mod jushani ya kom gitu kad ba ka bom day lagi official website mo iki bom day niki official website wanom shani kulmar wanom ngit kulmar tang ndala mi be na po official website mut ba kala day kan hadu menta padon notice phang kata ka Meghalaya police new recruitment te lada kin khot menta ne kin khoro arjar of saune ya kata ngim don jingte be tengen shui hab ben shui abe ya kata lada fi kwa ban apply tengan sami hi tengan sa pentip i kita lada ndala mi ngan sa pentip hi ngan sa penmi hi kita ru ada kampan mi beda kumnungan supen mi ngan pentip lalong komba shuthok ya kita kamla bandong ta te yai up itu giba kwa giba thrang dik ban apply te supen kre yalade exercise ba practice ba pule kot ba khendet bakan khamsuk ya pi haden dalami bade te tangine gi jing bchai nga tharai lada pidon biang ginong gi jingli gi ba kwa ban kili gi ba related spanga kam police te Meghalaya police ki bangala ban jawab bisa komen hapo ka comment section dengan sa jawab kita gi jingli gi ba fikli ki be dai barka Meghalaya police e tangine gi tip tulis wan